Umentri Ketenat Social Welfare uba polling do ula ong ba ka jing keno le thok nge ukhaw kalong ka bom don nongrim ula pentip ba ka komiti tokit kamshim na lab badon kanu ka jing le bi an kat kum ka jing tokit jongka kakai pho jongka World Health Organization kalamat phang ba ka program har ghar jal kalawan ra jing kala shi ka dei e ha ka bai dei bat ka kot ka khya jongki pat ba bat ka jing kan show pisa Umentri rang badu kari Narendra Modi ulaong ba ka jing pentre kam ya ka Jal Jeevan Mission kalong ban pentik na ba manla kinong India kinyo ya ko ka bakhut basuba ka balong ka benta ka bakong san ha kalyang ka kot ka khya jong kibriu ka President Draupadi Murmu kalawan phai pat cha New Delhi hadien ka jingle jingo ya artli kiri ka Suriname bat Serbia Penlong ka Election Commission ya ka first level check ya ki electronic voting machine bat paper trail machine ha ka leng ki benta jongkari ha shuwa ka jingle thap vote ha ki wat ba pher sha ka yeng dor ba thau an ka Lok Sabha House number 1 bat na ka benta ka election sha ki yeng dor bar thau an jongki santali ki jilla